Kikubor kibabania. Myntri Rangbah kari Narendra Modi ula Leit Ahmedabad mentakasngi ban khmi egajing julor nagajing hab jong ka Liengsuin Air India ha kaba arspa saphawengut kila no ila gajing im ka Liengsuin 787 Dreamliner kabatmu ban Leit London kala hab no tang khindiat minute bakas dang her henin kasngi bat Leit ban hab ha ka hostel jong ka Medical College Myntri Rangbah kari ula yakandu bat ki he officer ki kan huan perlaj im bat yaki brieu ki ba ha ka hospital bat ulapan pau igajing sngaulem shikil lanot Lengbah karensan social media ulapan pau igajing sngaw si gajong da ka baong ba omla ban batay igajing sngaw na gajing no ya buan gajing im hakum kani gajing cha ka bompai perkhan tang uwei unong India ubala syong lasa sya England ulalaj im na kani gajing cha